subject akan bagi jing sengken thai pentorom kra district kalabu kolong kajing ut san kibangan banyo ya kajing ladlut hakani kaspa snem kaba mynta lapat chok dorem nakasiti sekinong room kalenong kabapra kadukot kaba arpuai bat kaba arpuan bat iktien kiba ong kumni ha kajing kermen ban pelat no ya kata kajing tau nakata kajing long brau hapo kata kajing put sia kajing ladlut kaburom kita kikun Blei namar ngicem bagajing pelong baroh kawai kaya udlang kaya sukun lang hadu mynta ngan pai kendiat sepang unong thua bet kani kesitin rengan sim tang kendiat baganam sim ya kapon unong thua ya kani kesiti udai apostol Paul ubah ka menengkong ulalong uba traisitom uba le sitom bayad duki dukan ban pendujat yaki Kristen handai habau le yakendu yu Jesu hakalenti ha Damaskus upol ula pediang yu Jesu ba ula kelak bemut ula IT yala dia ula yat keleng ula yalam bat ula thoru sibun kisiti tala tho ya kani kisiti hakasnam san pupra gadba udang don hakorin kendiat sepangani kisiti kani kalong kisiti kaba lapu renti bha nadu kajing lamprang hadu kajing penkut kapang pedeng jongani kisiti kalong kajing penem Blei ya kibriu da kajing IA lengbau Jesus Christ da kajing la lani da kajing le ubriu nangta la thoru akani kisiti balap liya kala jing penem ya ngi kibedai ki gentle lengbau Jesus Christ bat ke jing penem ya ka pertai baroh kawai lada ki kloi ban pediang ban ngeit hau Jesus Christ ki jing mut ki tien ki balabu hakani ka subject ka baningkong ka jing ut sat kadai ke jing duai ka badang ngam celiu bha kadai ke jing kerpat red kadai ke jing duai ke jing kerpat ka bami nadu kedok nut ka jing ketang mensim ka jing ut sat namar kata kami nagi briu ki bapadon nut ki baluet ka mensim nakanur ka nukadaw kami ru nakadok nut ka baluet namar jong kata ka balaja haka jing ka jongki henry apdeng ka bakum kata ka jing long jing man ka do nut jongki kiyo bakadon ka jing kermen how try namaru try ubakingen bat kisanya ula ban Spanya kata ka do nut ka balaluet bat ban bujli ya kata ka do nut ka baktang bat ka basngausi da ka jingkren bat ka jingkren ka jing ut san ka dai ka jing duai ka bacarjar kala badai ka jing ya duai lang ne ka jing ya kut lang ne ka jing ya ut lang ka dai bat ka kham thau ya ka jing duai sha jing it kabar kibanget kamut ne thau ya kinong buat utrai Jesu kibanget ki persyang ban buat ban le ya ki jing hikai u Jesu kibanget ki dei ki mrau u Jesu Christ kibanget ki dei ru ki ba isi ya ki kam bat ki jing hikai ki jong usaitan kadunun bat kamen siem jongki kaya letma persya barabon ya usaitan kibanget kidon kathong kidon kajing tumu na kabenta yaladi bat na kabenta kidon ru kajing kitkli na kabenta ki weipat ban pendap ya kabeneng da ki nong buat kidong utrai Jesu
kabalai ban yo ya ka jinglaitluid ban yo kamut ban pediang ne ban yo khet ne ban yo diang ka jinglaitluid kamut bom dan shu mano bate yaki kidon ka bor halor lade kile yaki ei dala ka jong kamon kabalaitlud om da ka penbor yaki banle banyo ka jinglaitluid hagani ka subject ka tau bed ya ka jingplat no nakati yung satan bat ka pom yaki banget how try jisu lenevan pelat no yaki jing te ki jing kum ki bau satan ukum yak mensiem bad yak donut dan yak long renyeng jong ki banget kari India swan juga kat sanderik bu agos kat kendai spah sau punyo kadon hap pedeng ke jing syate merau badai hak bakum gani kesni kat sanderik ke agos ke sarkar bilat kalapan bena bat kala aya ke jing laitluid bakari India kala ban sencar hino daladi kala ban rai hino daladi yaki ei kibadai kijongka ka jinglaitluid akan ka subject ka thau baki briu ki bala syate bala syakum ki balong ki mrau ki jong satan hakikam bad ki jingle ki jongki ki jing melian ki bas new ha ka jingem ki jongki ki dai ban ya pelat san ing no bad usaitan lani ka pom bad landa usaitan ula pelat mrau yaki kiyo ya ka jinglaitluid ka basisya kila ban sanchar hino ya la ka jong ka donut kila ban sanchar hino ya la ka jong ka jingmot ka jing perkan bat om tangkata henrekin ai tino ya lede ha weipat walong utrai ki trai us kis iem bad Blei bad don bor baroh bat leng bakata kenyo ya ka jinglaitluid ka basisya banyo ka jinglaitluid no satan bakapop kadon kam yakik siang banyarap ya kibakum kita namar kidon kibriu lane kidon kibahyang kibasam lane kidon kiparabangat kibadon ke jingte syate merau ke jing melian kibasniu nio jingkren kikwa ban wan pai kikwa ban kelak kebemut handai kenamla namar kata kadon kam ban bakini kin yo ke jinglaitluid kadon kam yang ngai pi ban long ik siang kumbau mat makan hi ulong siang jong kari India haswa ban yo ya ke jinglaitluid kaspa snem kabamenta kaspa snem kabamenta kadai kan ni kaspa snem kabangingi em kadai kaspa snem kaba arkuai nganam betai trong ya kini kaspa snem henrei ka ei kadau kaba penlong ban khot ya ka jingyo sengkentai district ban ut sat hakmat jong utrai namar jong ni kaspa snem ka ei kadau ko penlong ban khot iki banget ban duai ban ut sat nakamenta kan ni kaspa snem kabamenta gilong kemi jong ka jingeseng kentai pentorum kra district kyo I bakani kaspa snem kabamenta ka isyong pen habayu nujuan baki wei kispa snem kibala letno kajingwan yo kani kaspa snem kawan ra sibun kijingkela bat kita kijingkela kilong kibastet haduk kata-kata kidon kijingkela kibapan mentoi yangi iwei piwei kibangan jer kendian kita kilong kajing suk lane
ka jing pensuk yau briu hakiliang baroh kom ka let kawan kor kom pha khubor bestat pha ka batang si second ila la ban poi subakut ka pertai ka yo ka kot kala nang kiu ka jing stat kala nang roi kat hadu balas sedang ban yu kechat saki wei pat ki met beneng bat ki nyamra ki ba klem trai kir kom yelet ma kila per bha na kir kom yelet ma ha ki por ki barim nangta ka jingwan jong ka sans bat technology kala pensuk sisya yingi ki brio badai lang bagan ni ka technology lala ban yalam separo ki jaj penriu hakani kasla jong ka pertain haka puar lockdown ni akan mau baroh lani hakani ka jingwan yo kani ka klam covid-19 ba yaki yang manila khang kerdam bat day lang ba jo kani ka technology amsim lala ban khang yang iban yo sngau lani ban manilang yo Blei leng ba ka online lani tang hakikti kijongi rayap deng kani ka jingsuk ko ba Blei la kyrkhu yo brio uswaitan ru ubusu uletu yalade hakita ki jingkru ki jong Blei badai hang ni ken lepen put plak ya ki brio de ki but senti bat syukur jong ni usaitan us iem kadujok ubadon ke jingkit kli ban pendap brio hakai hima ka jong uya cerum seneng uat uthut yano banyo penjat yano banyo te merau yano ban kum deki kenjri ki jong laki long ki jing pensubha ya kadok laki long ha ki jing mot ki jing perkat laki long ha ki jing melian ki bes niu ba ki jing pen bernia bat urung ro akini ki jing kyrkhu ki bau Blei la kyrkhu yingi bat upendan kam de kini ki juk ki jing kyrkhu ban penjot yau brio tungin yan cher kattu kat ni ki jingle ki banget ki ba ki brio hakani ka spah snem kaba mynta kalapen put ya kani ka spah snem kaba ngingi em kaba ningkong karukom em kinong room lada pidon ki Bible ki ti ki jong pi pila ban pliet si tis ki nong room hi kala nong ka ningkong nadu ka dukot ka bakat pra ter hadu ka bakut upol ukdau persya ya karukom em ki nong room bat ukdau hangi mentaru bat kita kilong ka jing bom riu Blei ka jing bom hok pen pem ya ka jing sisya kibom ne omle ekijing sisya kibom pendon buram yo Blei kibom ngongu kibathala kijing mot jing perkan kiba pensenya tiau yala ki donut ne kang kerdep yala ki donut kiba kren plan duman kibia plia ko buram Blei bom put badu brio boput kadonut kabajaklia ne kaba arsap kaba penja buram ki met ki jongki yo iya kan ni lengba ki rukom phong jan lengba kita tu bat ki wei kajing len ya lek klam ran perakan thai perasendrang ben kala khong pong ya ki met jongki kajing bisni kajing pihun kajing ya penyap kajing sarong kajing bom kongo ki kun ya la ki jong ki mi ki pa ki ba pen ken jutang ne pen ken ya la ka kular ki bom ya ki bom ya la ka kenja ki ba klem isen ai ki bom kala ka bomot bat yai le ya ki ba kum kita kide ki pop ki ba ki ne kar kom em jong ki nong room ha ka por ka jong upol ban adangi examen ba kadai ru kar kom em jong ni ha ka ni ka spah snem ka ba mynta bat la nang pen kiu su
nalor kini kidan seki waipat ki pop ki banganam la banjar keteng lut iki handrai nganjer tangkat dukat ni kenang bangin Yesus ku sepang ke jingkia jong ni ke subjek kabening kong hakani ke spah snem ke mynta kami blut katat janda lani kan nambar balai haka long briu man briu haka puar bu pol utho ya kani ke siti pinlap ang tua kidukot ba arpun riu arpun nyau kren persya bahaya kani kajing ele klam ran perakan thai perasendrang kajing pel kelakong pong iki met ki jongki kaladon henrei ka imlang kasalang kampediang ya kata kitu kipon kibabuan balang kim itu ya kata kasorkar kampediang ya kata kaan kampediang ya kata henrei ya kan ya kaspas nem kabangingi em mynta ki kmi ki pa ki pediang ya kata nak mynta ki kun ki jongki ki bakam ya ladi baki dei ki bakle lang bakin thai bet senrang karkom kwa khala jongki kun la pediang de ki kmi ki pa bat la pendep la ne la ai pisa ban pendep ya kata ka jingkwa jongki kun hakani ka spa snem ka mynta ka imlang ka salang ru ka pediang ya ka bakum kata nyu iyak tu ka jingyat procession yung kini kitat janda hang ni selong kita buon haduk kata-kata kita umdai baroh kitat janda lani kita gigi lani kita ki baklek lang bakentai bet sendang hendrai ki dei ki priu ku belong normal mengabat mopi kiba yak let pen kersan lang mar kila pediang ya ka bakum kata kasensyar ke kadar kelap pediang ya kan ya kaan sorkar kelap pediang ya kan ya lapen ya tho bun ngut kisijur para kentai para senrang Genesis kalenong kepeningkong kedekot kebar punyau ko ong kumtau Blei ulat hau ya ubriu hakadur jong uhi hakadur Blei ken ulatau yau senrang pat kakentai balade pipule su pinlap hang tua ke Genesis kelnong ke baan ke dekat ba arpuai hidup ba arpusan la kren bet ya ke songka ke songman kabadei hapedeng jong usenrang pat kakentai Ndrai mynta ya kani kajing songka para kentai para senrang la pediang salon sara ke pertai lada ngem duai jur kalaban poai ke de yeng ke bakentang ke jong trai ke yeng mani ke bakut ke jong ngiro badai ke ni kan ba ke jing sang kentai district ke yo I ke jing chat ke yo I ke jing sneo ke bala poai kerdap bakakot ya kani ke subject bangin yeng ban ut sat ban duai kenang bakani ka an kanam kiu ka yeng ka jong trai beke balang kanong keluar ki pastor kanam lenga kinam pisa ban pendep ya ka bakum kata ladang ngidang yo thia kala ban kiu hang ni nganam la ban kentat ya ka an kar ken mau para long kemi be ye kabar kajing sniu mga kwaban kedaw kendiat kedai kajing mani kabaharukom kajing mani kabaharukom kadon ba kani kapor bekas pasnem kajongi kabamenta Exodus arpau kelenong kadukot kabalai sausan nganum pule lut iki ngan to mention dang itu kibenta kibiya day bakani ka subject kabaong menom yo kiwei ki Blei nalor chonga menom tau Blei tau yala dia lemne ya kedor jong ka ru ka bahab neng sejrong lemne ha ka hapo ka kendong menom dem lemne sakriyaki hakani ka spas nem kabamenta kabangingi ngila penlong Blei ya ka manga ngila penlong Blei ya ka malade
Ila pelong Blei ya ke dur pabriu jongno. La pelong Blei ya ke riu paunam. Bad ya ke dur beiken sia. Bad niyo iya kini. Lengba kirkom riam kirkom pong. Bad kita tu haki met. Jong kitu kiba mani ya kiba kum kita. Kat hadu bakat. Bad sagawai pan karkom mani ya kadai ke jing mani spah. Ngikam iet ya ke spah ban ya ke ba iet yo Blei. Ngikam iet ya ke buram ban ya ke ba iet yo Blei. Kata dua bagi jeng be spah ke jeng be buram. La ailut ya ke bor, la ailut ya ke bor baroh ban yo ya ki. Ya pendru ya ki kuon kiti. Namar om dan porcu ban hikai ya ki. Om dan porcu ban sneng iki. Om dan porcu kom ki banget. Bangin ya duai. Ban ya pulih. Ya kaktiet ke jong Blei. Lembat ki kun ki jong ni. Ai bet tak pisah kat beki kwa. Namar ya ladie. Ki mi ki pa. Ki be ya kaspa. Namar ki mani ya ka. Badai kanikan kabalapan mi ya ki kun yomon. Kiba im lengkar, kiba yad lengkar, kiba mare serum seneng. Bat kiba penjat ya ka im lang kasalang. Kawai pat kerukam menia kabang akuat man kedau kena ngapuan. Kadai kenia kabang idan ni kiti jongi, lani ka box worship, lani ka mobile kabang ibat ni kiti jongi. Wat ilong kemiru da kabuburam ni transipun kiba lapan melan yalade. Haka mobile, ki kuan ki haban hikai ki kemi, ki ong bu no wat le kaisa. Kadon hang nia kadon lut nadong sedong, kadon ki jing jaklia, kadon ki jing ba, kidon ki games ki bepen bernia, kadon ru ki games ki bialam hadu ke jing yap kumba pilayo i. Kawai pat ka mga kadaw hong niya ka jing ut plak ka biya day bat ngi ki kentay ka day ka jing le ben ya ki kentay. Ka jing bat buwari ki kentay ka na kulung bat ki bat latemen ru. Kaday ka ba jurba ha kani ka spah snem ka bangingi im. Kani ka spah snem kalapan lap ya kani ka spah snem lapan ut plak da ki senrang. Kibam kensyo ialah kejat ya kenja. Kibam ietsyo ialah kikuan kiti. Kibam ietsyo ialah kekur kejat. Bat ngan ong hangnya. Nganam jer ya kanung kaki. Semar kibun pelat review i man la kapon. Nganam jer haduk kat nu kabun kata kajing syabat buar kajing syaleben. Jong ikan thai. Ringan sipan kan mau. Lese kindan kisenrang ki balak ben yos ngau ya kene ke khubor. Bagi day haka jing siya. Kinong ri, kinong suman, kinong yarap ya ki kentai ki batlot bor. Day ban le bor lan le ben ya ki. Kom ki kentai ki batlot bor. Namar katangi siya ban ben, isya knyot ben, isya slot bor ya ke jing long sati. Kisikan hun kisenrang kile banyi samlarit memarwai. Dah kila dep ki penyap beribrat dekat kat sabalap besem. Kene kadai kata kaspas nam kebangingi im. Bad kum ki kentai hatungi la mo banyale persya yakat kini kirang kat arbor. Raidon dang kata kawai. Kabakan niya ka jinga sa Kentay district kapan kan mau ngi menta yung ka jingud sat dan nakaway pat kabor kirang kadar bor kinhaban dam ha ka jing duay chong ki Kentay namar ni don yaw tao ba don bor ubala ban le ay nakabenta ka ni kaspa snem ubala ban pen kelakong pong ya ka donut kabat trang snam jong kiriu trang snam kabasaw kabang akwaban kedaw kajing ut plak ngani kaspas nam kadai karukom kajing penyam yala dia ar korin lai kan riu kat nyau ko ong
pipim tep bapilong ka yeng song ublay bad bong mensim ublay usong sa hapo jong pi ladaw no ru penjat ya kata ka yeng song ublay yau ta kanyu ublay sa penjat namar kata ka yeng song ublay kalong ka bakut ka balong mapikan kania ka spah snem ka bamentah kajing penyap yala dia kajur bah bat om tang bapasi lene dibi bat kiwai ru andrai kajing penyap yala dia lengba kakian lengba kidroks bat lada pis nyau si ru ngahaban ong ya kani kawai wat uduma udan kajing ya sok kabacar kai bah hakaba penmi sibun kijing pang kiba kraw kiba melaban penkot kumbala penbena dekat tenat kekot kekia namar kita ngihap penusiar hang no ngidon la ngiri la kamet ngisumar la kamet la ningi penjat la kamet kabalong kaying syong kajong umensim bakon kabasan kajing ut hakani kaspas nam kabamenta kadai kajing pensitom ben yaki kristan uji sula dep kren pa bahakas baka percaya kam pediang yo kasyun yo pat kasyun ru yakin nong but jong pioi hakaleng kiri kijaka ki pensitom ben sat yaki kristan pioi kim sya ban yalam kim sya ban snai ki yung mania kim sya ban ya senglang ki pen yap bet yaki kristan but yaki missionary but om tangkata Henry kajing le ben yaki kristan kini kisni kalong da ka put ka basian ba but kata kalong lengba ki an sarkar wat karin dia kepada kari kabla ai ngeit yakin nyam baroh Henry la lesian ba da kabachnai ki program per ki new Blei but ke Good Friday lane hakasni Christmas nalor kita daw ki balapan ut plak ya kan kaspa snem ke bangla chu ke daw lengkot namar ke puar kanam sya ngiu pelen ki wairu ki pop bat ki jing te ki jing kum ki jong satan ya kan kaspa snem ke jong ni ke bamta bat ka wei ke mga kwa ban chu pen kan mau la kalong yanga la kalong yingi hapdeng ju ki banget kajing sarong kajing bichni kajing bamsap bangpong kadon hangi ki banget nomor kita tungin ye yit ye pet yelade yo lese itu ki pop ki bau pol ukran ki nong room kadon pakasno hangabat happy kania kaspa snem nomor kata kadon kam ya kajing uot ki banget ban yo ai kajing ngeit nakabor ka pop bat usaitan ngan kedaw katukat ni kabor jong kajing duai na kajing uot san kilong kami jong kapentorong kra district ki khot ki wer yanga ki khot ki wer ya pi ki biar dan kan ngapon ban yam hakmat utrai ban longgik siang na kabenta ki waipan bad ban yaines kem haki jing duai ban yaines kem ki jing kerpan ban yaines kem dakabakermen bad shanyas kem haki ki badan bon ki jong utrai jisu bad dai tang mo ba ai ki jing kermen bad dai tang mo ubangila ban shanya bat day tang mau uhi badan ka bor ban pelat lut ban aya ke jing lat lut ka basisya ya ka met ba ka mensim ka jungi hari ka badan kam kalong bangin duai Matius henriu ka batay pat ka tu ya ka jing duai ka bari pat ka bajar-jar kaong kumni Rai me haba me duai tolet rung chala ka pulet badaba me la khang ya la ka jingkang
dokar pa yo pa jong meu baha kabari teu pa jong meu ba yo I kabari un ai nong ha me ha un ai nong ya me ha kabapau desing idan jing shimet desing idan jing melian bas niu shimet ngam la ben yo I pi mla ben yo I nga regi tip ni don ki jing melian ki bas niu ben ngim la ben pendu ngim la ben yo tu ki wei rei jar pada kabari ben ila khang ya ka pulit ngila ben yo kren ben yo tu how Blei but ngila ben duai tang na ka ben tay le di kadan ki lasi dan ki badan ki besem jing hakajing ya dei silok ra ya kata hau trai hakajing ya dei beki kuon kikti ra ya kata haru chu trai lasi dan ki jing ya dei hayang sam ko bom bet ko bom biang ya kata ru ra jar hau trai dan ko wei kalong kemi ka badan dong wei kuon cenrang bat haba ka sneng ka kentu yu junglet haba ula yo la ka kam ka jam ong ya ka kemi kat no mei pila pelot na ka benta jonga ngan siu no baroh kani ka dei ka ta ka juk ka baka pisa kidon hanrei ka jing sngongu kamdan kata ka jing sngongu ya la ka kemi amla ban kiet aku pisa rei akani ka spah snem kiterwa da kata Doi pai kinjat sekahana ka loknu el kana ka brio ka bala sa iben ka bala sa nyo ben ka bala sa nyo po bakam dan kun kani ka brio ka layai ni askem ka jing duai kaya ni ka temple banduai bat ka bak namar ka jing yai ni ka jongka ha ka jing duai bat jar bat bari kada do bo eli lang do udang mut bakan ni ka long kemi kania ka brio ko buan rei pleng dia keren jar batu Blei pada haka arta kabalatamen lapli wang ya ka po ka jong kari ki ki baklan bor jong try bat kalakha yo Samuel don mo ka jing ko pumla batu try don mo ka no ka problem aba pira so try bo salt ya kana ng penjam ya ka nar kita kani ka jing duai ka bari ba ka jar ka khot ya nga ba ka khot pi bangin dam bat ai tilud ya ladi ka wei pan ka bor ka jing duai ka basaki siki wei wada pedeng ka jing syak te merau hari nung wei kum udanian buan ki samla ki jungi ki dan sapar hagi jeng pulia bagi jeng tray ki jeng ki lesi ki ngau kut lan sanon lejing seng rei kania ka pen kan mau ya pi ki samla ki bala ben yo I lesi yang ki long kemi ki bedan no hang no ngila ben le ku Daniel usamla brio ubadan hari nong wei ubadan hakari ke jeng ki wei pan ka jeng sanshar jeng ki wei pan uyam uut klem de put lai sien upli ki jeng kang yet baru pai se Jerusalem banduai na ka benta ka Jerusalem ban na ka benta ka jing bha ka ri ka jong rei ka nie ka jeng yai ne ka jong Daniel ha ka jeng duai ha ba ka poi ka por bala bread yo krem ki sing kis la kang kop ya ka sentur jong ki sing ki balat ngan ba bat kalapan ya kada nuot ki jong siem Darius bahaswaban bread bat peno yo Daniel la po krem ula ong ya kini kikien Blei chome ya uba mela sakri klem de put un pen ya me bat unius siem Darius ula duai sajing et baroh semiet bat ula letang step ban khot yo Daniel pada balan lapu Daniel udang bapen mi ya ku hukum ka ba mar kongpong ban mani ban septiem ban kenyu hakmat yo Blei Daniel Blei ba bat uba yaine
Bat lapen kelakong pongru. Dakba bread ikinong mudui udanial hakrem kising. Kabor ke jing duai lang na ke jing duai bat ke jing duai sa jing it. Akwa ben kedaw tang kuwi kinuksa wada pedeng sibun kinuksa gibadana ka Bible. Kata kalong tang na ka kitab ka Esther. Yu yang dia bekerjing ya ut lang, bekerjing ya sa jing it lang. Kalau marduar ya ke jing it. Wadat mir jong ke jing yam. Ulapan bat ulapelaj luid ya ke jiu ki besyong hasusan. Kabor ke jing ya utlang ke jiu ki besyong hasusan. Kalau ai ke jing slur ya ke Esther. Katudu kalau ai tilut ya lade. Kalau ladang ayam ai ngan yam. Bat kani kabor jong ka jing ut sat. Bat ke jing it sa jing it. Jong ini kecil hasusan. Kalau pelong yus ban khot ke Esther ban rung cepo, ban sngap, ban shahskhor ini dikempat jong ke Esther. Pada kau berkadu, us ula pelat ye kecil baroh. Ban ula ai hukum ban pasi haman, unang syun jong kecil. Haka jaka kadiang persi kalau isna nak mentau Mordekai ukni jong ka Esther. Nomor kita kabor jong ke jing duai lang ba ke jing sa jing it. Kalau mardor ke jing lang day ke jing simet lani ke jing jong ka ri ba ke jat penrio. Kabor jong ke jing utsat ke jap no tiaw yo setan. Ngakwa pen mau Yau nong penim jengi Jesus Christ. Habau Jesus yo ya ke jing serkei jong ke jing yap. Da ke babha bet kit lut ya ke jat pop ke pertai baroh. Ula sedang ben ling ula sedang ben pisa ke mensim. Henry habau ula let perget semene ben duai. Ban ut hau pa jong bah beneng. Ngiken mau ula yeng jot ban IT, ban syakya mikinong syun, ban dang kata, ula syakren ben, ula syak ben tiu, ula syak ula pong ban siat syak, ula syak iki prek ben dung iki ti iki cat jung ula di ya kabaktang, nang ta ula syak yu sumban dung lang baka krung ka jung ban penmilut ya kasnamet ka ban penjau nakabenta jonga bajong pi ganun pelat ka bor jong kading na kano ko bangingi semding kano ko pop ko bangingi laban lan let ka kading na ka bala chop yo setan kading na bala sholwet ka clear ka jong setan kadon ka bor ban pelat luit jangan ya pi Padu Jisu la ban pa ya kading kena. Om day da jing la ka jong uhi. Nomar ulong ka cukup paru briu ban Blei. Nomar kata kumu briu. Setan pensoy ban itip ya kata. Ubud aduk lungkal beri. Handai da ka bor ka jing duai. Haka bekas ep yung ukalami kum ka senam. Jisu ula pelwet yaw ni usaitan. Nomor kita kali kopor. Yang penkan mauru nak kitab kedong jual. Kaba khot, kaba Blei dalam dia ukot yang iban duai. Kitab jual kaba arkat lai koong. Lakum taru wat mentahi ong utrai. Mentahi ong utrai. Topai yang ada laga donut baroh. Badai jing sajing it. Bada kabayam snowsi. Bato kad kala kadonut om yiki chankup. Bato pai show try Blei jong pi. Naba ulong ba IA. Bat uba isen ailam. Uba suki bat bitan. Bat uba kenrei kajing isnay. Bat uba kalabamod naga jing pensniyo. Kaniga spah snem kabangingi Ka i ko Blei sa tangan bat pencap no yata.
Harai kini kitien ki jong Joel. Ki kot yang apa dia pi. Blei kot. Bangin duai. Baca kitab kebaar Chronicle. Kalau nong ban yau kat sau kat san ke ongkum ni. Lada ki beriau jonga. Ya ki belak kot ke kerteng jonga. Ken penret jala dia batkin duai. Batkin wat jala khmat jonga. Batkin pai no na ki lentip poman jongki. Kumta dengan ngau na beneng. Batkan maaf ya ki pop jongki. Batkan penkia ya kari ka jongki. Manuat panong. Lagi ni ki jengkular. Kiba dana ka kecil ke jong Blei. Kani ka subjek ka kuat ingi banduai. Ka kuat ingi ban syajingin. Ka kuat ingi ban ya ut lang ban ya sukun lang. Namar hang ni ka don ka jubak. Bau try uang ba un penkia. Ya kani ka spah snem Kaba mynta. Un penkia ya ka ri ka bumut. Kani ka ri ka badan. Kani ka spah snem Kaba mynta. Pada shua bangan syong. Ngawer lang ilpi baroh. Haka bangai diang na kabenta jong. Kilong kami baroh jong kajeng sang kentai district. Bangin ya ut lang. Bangin ya duai lang. Bangin ya pai sutrai. Bangin kerpat. Yang mensiam bakut. Bon hiarap deng jongi. Baun hikairo yang iban duai. Untang lut iki pop baroh di badan apa jongi. Badai tang kajeng trai ke jong mensiam bakut. Kabala ban jarab jongi. Bangin yai ne scam ke jeng duai. Bangin don ka bor bangin la ban dem ban ut. Hakabari ne hakabapau. Dala dia ngenam la. Ngenam kop dalilai ro ngenam la. Lemda day daga jeng trai ke jong mensiam bakut. Baladang mensi mekut usyara pedeng jongi. Wad hap pedeng jongi wad kena ke poro. Sajisian utrai uong. Wad cep tiang kupang kari. Wad cep tiang kupang kejeng seng ketai pentorong krak distrik. Dos ngaupa. Nabau trai ulale ya ki bakrau. Unpa yang mensi mekut. Bengila banduai. Do terpadi chairperson ba in sumpah ben syak ba manduai kena khubor ba baroh kiba pisngau kumba pi buat bani join lang banduai ngin ya duai kad bau mensim utrai uyalam au Blei pa jungi ba beneng kesakri ke jong mek lapen kongu utrai ban pet jangan ke subjek ya ka ba jing sangen dai district kelabu. Try biye cunga kalau ke subjek kebikiatan, kalau ke subjek kebijeliutan, kalau kuat dia jeng IT lut kau try kam tam yang cakri kita mek berpenkrek dia subjek. Ngasau tu bangam long kau try, ngasau tu bangat lat, ngasau tu bangat pop kupa. Rai tang kawai syania berakar mana me badan buar ban lau ban logi sai kum kencri jong syaitan. Lau ko try pedeng jongi kena kapon. Ayang i ko try kejeng ngeit pengen duai hame. Ayang i ko try bersiap bakut hame. Un ngeit pedeng jongi kena kapon. Lada don ko try ki paralong kemi. Ki bacate ki demlian ki besniu. Kadang ikut kanta ko try ko mesong haban lot no iki. Mesong haban lot no demlian ki besniu lo jengam ko jonga. Try jin subiyen. Dan kilong kami kipayam skausi akan ngapon. Nakanor kanu katau ko try. Kipadan akan dicaka kabakantang kajome. Kani akan dikaklipat kajome kupa. Tayo kanunuat kami siam kajongki. Pelanut ko try nakajeng try kajome. Oh men siam akut keduai. Hiarap deng jongi. Tang doi ak tang jing Tang doi ak pop. Tang doi kajong lian kebesniu. Try bihit pen kelai kani spah snem kebaput. Syaka buram Blei kajome. Pen kelai kani spah snem kebe idu jingkren. Syaka jingkren kajome kupa. Ngau ini ko try. Ngiduai namar try di subiyen. Ngecep pemesubha ben mencuba ini. Aga kerjeng ke ciang tam ke Jisu. Ngad
duai ru nakapentagi nung ket kam kiba rem yung district. But kiba tamay ru. Ya kiba memen ay ang por men sim to me. Barabat penyat bet yung district could try. Lang baga jingalam gitu me. Try cheese we kyrkhu yung por merasa. Ngilathat proses ni ko try. Raya bangi dan ko try ada yeng gitu me. Iyo kabor mar memelong kabor. Oh Jesus we chenga. Snowing ni duai ko try. Aga kerteng yung Jesus